Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ha kani ka kenti ka paminta ngin wanlam shapi ya ka wei ka khubor shapang jong I wei I mei ibana ka thain riwar mi ngi ibala ai ka jing shakri ka bala palat hunru posnem ya ki paj ba nong song snong bat kumjuru ya ka thain hi baro ka wei Ini imei idei ya ibalatip kerteng kum isal bina kongtir. Bat idei iba syong basa hakasnong mau keliau kemrang. Kasnong kabadon kam syarum na pun ursla. Bat menta iladon kendai pupras nem karta. Imei salbina iladon kendai ngut kikon. San ngut kishinrang bat sao ngut kikentai. Sao po ngut ki khôn kseu bat lai pu ar ngut ki khôn miao Ka Batesi TV kalayo ban lai ye kendo kerpang bat ini imei it hayeng sa jong I hakasnong mau keliau kemrang bat hakani kasngi bangi lai ban ya kendo ye I ngila ya kendo ru ye ki babon ngut ki longkme ki rangba ka asha ka aganwadi bat kumju ru bat ki nongilam snong jong kani ka snong bat kila penpau ya kijing sngongo ka bakrau ya usenyang ubenhei ba ini imei ila aisha ke imnang ka salang bat ban kitbok ru ba inang yo ya ka met ka basyat baklan ngaru ngasngongo ya imei bo ble la aya ka sap kerpang ya imei bakan singan ka sinong ka tau jongi bat baro kilong kemir ngila ya singan badon ini imei
Pada du mentah ngadu wai ngakerpa di mei bai nang syai nang klan bai tang don hang ni hasinong rangi laya singa ngi kilong kemi ngi kilong kepa baro. Ina kaling jonga ngamla basiu kaliang ya kajing baha jong i ya kini kijing len ladi jong i dengan ai hublei tangga yang kebok keduyang ya i bai nang syai nang klan bai nang im temen song pra song sang bai nang la aruban le baha ya kikam hadu bakasngi kajing im jong i ken kandawai no ning pertai Kaay kata kasenyang kaba imei Salbina ila ay syakipait ba jong kathain riwar tungin ya pet menta. Idai inong penkah kulum iba bit shisha du kata-kata kawairu idan dalam kajong kasap bat kawairu idai yo hi da ka training kaba ki doktor kila ai dia hani asnong dungi ki bon na kilong kemi ki shani BHI ya ka ai ke bai i bata ya ki wat ka tes ru haba ki tes kilong kemi ki tes CPNC ru kidang artatin ki tes henry dangiwan pen IHI lani tang syutwat ma i la sutu bej ba kun lui kun idang thi ni em wat ki tes ru kidang artatin mereka keti jong i ka sutu tik tik bat ma i im ju artatin ka e ke ba i ong ba ka ba ka ba ka e ke ba i ong ba shen ding e di kunta ila pha beran shong hospital Kebala dan mentala dam rifosnem i lik penkakun ya ita i merah jong i da kaboru ble impatip ya kata ka penkakun dai ha kata ka sengipat isu yakot i ong yarab lem hang tapat ilit ban yarab ya ita i merah jong i ndai lakha nang ta ndala dep ila ot sopet hi ila lehi nang ta ila yo ya kata kasap gerpang ka ba ai ble nadin nang ta isayo pat saka training bak ikot hasora ilit training hungta si benai bad ya ikmi jongiru la kandai ngut si pongut kikun ila penkha bad ya ngaru kikun ngadon riungut ipenkha himai istuma himai ngam jule hospital nadu bapang kikun ngaru wansyawe yangi nadu ying nadu bapang sid ru istuma daka ila le bhayangi baro kinong sinong ni hasinong Imei Salbina idai ibadon ye kasap bakerpang kaba ublei ula ai hai naga benta ban syakri ye kipat ba kum kanong penkakun ye ki long keme ki basokun bat menta la palat hanru posnem ila syakri ye kipat ba hakani ka kam ila sedang nengkong ban penkakun haga por ba iklempoi perkhat hanrei ka syujar ringkat ba ilai poi ha ka ying jong ka wei ka parasnong ka badang so khon ba dai hangta ba imbansi ban sai la ka but kasap kat badon ban yarap henrai hadin kani habadon ki ba so khon ki wan khot ye i na ying ban penkha bat kumne ka tulun ban kapor ka ba ki breu ki wan wat shi wan wat ye i ban penkha khulung Habala lai pateng breu, ar pateng breu ke, penje breu nga. Sengap saka kemei, baro ka. Saka kiseu ke kakon keliang. Kan ka kam pi la trai pi kata, te ka sarkar jitu kanem jitu nes kata ka sakane kam. Itu ka, lai tengka, iwe kele kon lu. Sel ka. Ai ka. Em. Nade bawan kan ka. Kalau mali ika to ka dispensari mata ongka ino no ho makam sup ino sei ai ha ne sora masitom e bitre sitom e den bangun ai pine sora kambah bang ai no pi hang tok hajan
Natahu pi na de katam ju ai tiet eh. Ju chim pisai de nga. Tremon sa bang. Hakitei kisnem kadairu kapor kaba ki jaka sumar kidang jingai bat ka jingnong jingman jong ka surok ru kalong ka bambiang bat ka shem jing ye ki pat ba ban lech ki jaka sumar kumta ban la ban ai ka jing shakri kaba khambha ye ki pat ba ila lech ban sha pentbet ha CHC sora bat ila dep ye ka training kaba shibnai ha kabaka sorkaru kala itho yi kum ka nong pen khakon bat kala airu ya ki certificate ki tiar ki tar badan kam bat ka sorkar ka seu yi ha ka tai ka por lai tingka ban pen kha yi wai khulung bat la ai boru hai ba in ai certificates ngi kha ya ki ba i pen kha mai i mai salbina ijubo jing thoru haka register yaki khulung ba ipun kha harangkat ka tarik ubnai bat usnam henrai ki babon ki jing tho ki ba ila penlang nado menshua ila aisha CHC sora maka sorkar kan bo jing tho kidang donpat ki thop kerteng ki ba idang bo hi haladi haga jing shakri kabala henre posnem haga ni ka kam iliyat ho bala palat hajar ngot ki breu ki ba ila penkha don na pedeng jongki ki bala yo khon kseu bat don ki bala yo khon miauru kat kum ka jing tho jong umatabor ka snong mau kliau kemrang uba ribet riatam ula ong bakat kum ki record jong ka snong tang hakani ka snong ru hanyo pho persen ne ki nong song snong ki dei ya ki bala penkha mai nalor kata ki wei pat ki snong ki ba marjan ru kum ka nong jri ka suktia ka mau siang ei mau latang bat ki wei pat ki snong ki dei ki ba shanya bet hai ban somar nado bakidang armen hado bandakha kalau enggak iki ba phla bat ka pensakan mau haka history jong ka snong mau kliau bat kemrang bat kathani baro ka wei namar ba ngidon ye mi salbina khongtir ibala syakri ye ki paj ba nong snong jong ka snong mau kliau bat kemrang bat ya kathani baro ka wei kajing syakri ka jong i kadai kajing bun paj ka jong i pok snong bat pok kathani baro ka wei namar ba idai ma i ba pen kha yang i bat idai ma i ba pen kha ye girang ba bat kilong kami ki jongi la kumnu kumalai thu mai hagini ki sngi ki bladep ba ka jing pen kha ka jongi ya ki briu ki badon po snong po thau ha po snong ka jongi hangni po snong mau kleo bat kemrang la kumnu kat kum ka sorbe ka ba ngidon nak por sak por ki por kutsnem ngi i ba i mei i salbina khongtir i pen kha palat nyu pho persen ki badang ya don bat ki badang im po snong mau kleo kemrang kata mamut bajan baro sisnong idei ma i bepenkha ye ki bri wa posnong po thau jongi ngijule kerpang jule buram nagmta jongi man lakisnem man la usnem negaleng gesamla negaleng kilong kmi badagleng jongi kumisnong ni ya pen kuburam ai buram i ya kajing le bha ka jongi ya kajing sekri bha jongi ya ki pai ba khamtame ye kilong kmi ki ba armet ti nangta ba electric system i ailut lagabor lagabuj kat ba idan kumbo ble ai sap kerpang nam ta jung i ha jung i da jing electric system i ble nagar khu kudo i bat nagalang jung i kisnong ti ba nangyo e kan ka bakai bahya bat nang ni sikmadro nagabta jung i ngenang jelek buram bat ngimla masuk liang ya jung le ha jung i ikon jong i ikong Magdalena khongtir iliatho ba ikan mau bha ha ka por ba idang rit ba ukpa jong i uhap ban shet ban teu hayeng bat ma ipan biang bam ki para namar ba ikme jong i imdon por namar ki bon palat ki bawan pha sumar tangane thu khana sepangga story double pen kha khan lungi me mo da ngi abda mang ra dap si posnem garta ngasi pet para be
Ime men mit rim judan ying men sengi rim judan ying si teng mit kawan kerwat ki beriu men stebro judan si haying judan por si ban pekun peketiru agat por ngi pa bangi babah inang siat inang tiu inang pen i ngapat cenang ai ba me lagi parah si pen sum si pen saj si pen khuj tapi me lawan si phang lawan yang ki beriu ba si ba pangkhandu ba dai khun khun ba kha khun ta basi tom ki beriu ha nong we ha chenong le ta chu ma chu pe ji sa ta kala para baro ila ya tho bahakatai kapor kisah haiying ibarit ibatang arkamra handrai jaring khat hakapor ba ilait ban sumar ya kiba armet hashelong ya kendo ya uwai uphadar bat ulakeli ya kajingyo onong jongi na kanika kam bat hadin ba ila jubab bakadai tang ka kam tremon ngobha bat hadin ba ila ya tho khana ya kajinglong dok lajong upadar ula penshna yi dakaye bat menta isyong isa hakane kaye menta namar manin suwa gen bai chin ling sumar bri entah hasor entah aying iba email hi aying ikong like ikong i jan majau tai sa ju ki benai ba ta ki kwa i mai ki kwa don ta sumar email jongi gen mo hadin tai sumar email i la dap tala pun khun la dap si benai ar benai to i le sumar man ka benai me su le ben ta aying jongi ta hadin ba ladap le sis benai ladap pura le ban seban khano ime chusa besi benai hadin tala chusa besi benai hang ta tadi ni tai khahin haying lai nak siapu i khahin haying tadi la chusa anta to padar la ria becuan songkai baya snutanat berkita ke bahagi bahaying tai kelit ting mo ime jengi om fitre kan ni kakam la bun snem om ho ta phiji jing yarap nak sarkarแต่แม่องemอยู่เยอะก็ยิ่งเลยก็บาริงยิ่งกระบุญคุณได้เงินกี่คุณแต่ยิ่งช่วยสะลุมบาร์ก็นึงเป็นสมบาร์ก็บาบุญบาวันแต่ดินตะพลาเรียบไปสันแม่ได้ดินไอยิ่งเนาะกันมันตากตะการนี่ก็ยิ่งไปไอก็ลงสันเกมรา Namar ka jinglong temmen kamet bat namar ka khamadru kamda yo I bhasu I mei it salbina ila ong bi ila song thait na kanika kam bat imtre shu bandang sumar breu henrei wat la kataru ki breu ki dang yai wanhi bat lada imtre ru I ong ba kimpet shu na yeng bat kumni wat ha ka jinglong temmen ru imban se ban yarap yaki trong sân tiên thì tìm lại Mbak Kemen Madrid tụi bay ông đấy mình làm lại chuyện đi càng bao quán với gì sao ông không nói rồi nhưng mà cái năng này cái sao nó cái mặt mà cái mặt mà cái tiền tốt cái Kinong sang snong jong kaneka snong ki penpau ya kijing sngongu ya kijing syakri ka ba ini I mei ila a shikipat ba khamtam ya ki para snong bat kum ka dak kijing pertu ya ki kam jong I ki kunhon seng ba pher na kaneka snong ki jupen kom buram ya I